Ha kane ka por ngin ïa bteng biang ïa ka jingpuson ka jong ngi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka por nga kwah ban buh ïa kawei ka bynta kaba ngin ïa puson ha kane ka por, bad kata ka long, phim lah ban shakri arngut ki kynrad. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. To ngin peit na ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Mathaios, 6 ka lynnong, ka dkhot kaba 24. Ym don uba lah ban shakri arngut ki kynrad, naba un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei, lane un bat ïa uwei bad un lyndet ïa uwei. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Te ki para bangeit, ha kane ka por nga ngeit ba baroh ngi la sngewthuh kaei ba kane ka dkhot ka kwah ban ong ïa nga bad ïa phi. Haba ong phim lah ban shakri arngut ki kynrad, kaba mut ngim lah. Namar kata ngi hap ban isih ïa uta uwei, ngi hap ban ïeit pat ïa uta uwei, lane ngi hap ban bat ïa uta uwei, ngi hap ban lyndet ïa uta uwei. Namar ba ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Kaba mut haba ong ym lah ban shakri arngut kynrad, kaba mut ym lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Kaba mut ngim lah ban bat baroh ar. Kaba mut ngi hap ban ïeit ïa uta uwei, ngi hap ban isih ïa uta uwei. Te balei U Jisu u kren ïa kine ki kyntien? Lada phi peit na ka dkhot kaba 21, naba ha kaba long ka spah jong phi, hangta ruh kan long ka dohnud jong phi. Kaba mut ki jied ïa ka spah, ym ïa U Blei. Te ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u kwah ïa phi ha kane ka por, ïano phin jied, phin jied ïa ka spah ne phin jied ïa U Blei? Kaba mut baroh ar te ngim lah, lane kam lah ban long kumta. Ngi hap ban jied ïano phin jied. Kam pher lada phi jied ïa ka spah ne phi jied ïa U Jisu Khrist. Kata ka shong ha phi. Hynrei baroh ar te kaba mut U Jisu u kren hangne kaba mut ngim lah ban shakri ar, ngi hap ban ïeit noh ïa uta uwei. Te nga kwah ban ong ïa phi ki para bangeit ha kane ka por, lada phi dang don kata ka jingmut ban wan noh sha U Jisu Khrist, jied noh ïa U Jisu Khrist, lyndet noh, ïeh noh ïa ka spah. Lada phi dang sngew ba U Jisu Khrist u ïeit ïa phi, lane lada phi dang sngew ba U Jisu u lah ban ïarap ïa phi ha kano kano ka por, lane u lah ban ïarap ïa phi ha kita ki jingjynjar ka jong phi bad ha kita ki jingkutlad ka jong phi, nga kwah ban ong ïa phi, to jied noh mynta ïa U Jisu Khrist. Balei ngi wad ïa ka spah? Balei ngi hap wad ïa ka spah? To ngin peit na ka ktien ka jong U Blei, na ka dkhot kaba 31. Namar kata wat khuslai da kaba ong, kaei ba ngin bam, lane kaei ba ngin dih, lane kaei ba ngin kup, naba ïa kita kiei kiei baroh ki Jentil ki ïa wad. Naba U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Balei ngi ïa wad ïa ka spah? Nga ngeit ba ngi pyrkhat ïa kaei kaei kaba ngin pyndap. Namar ba ha kane ka sngi nga ïohi ba ngim lah ban len, baroh ki briew ha kane ka pyrthei ngi la ring mynsiem da ka spah. Nga ïohi, ngi sngewthuh ba ngi la ring mynsiem da ka spah ha kane ka sngi. Khlem ka spah ngim lah shuh ban im. Te U Jisu pat u ong pat hangne, phim dei ban khuslai ïa kita kiei kiei kiba lashai, da ei ngin bam lane da ei ngin dih. Namar U Jisu u ong, U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ïa kita kiei kiei baroh phi donkam. Hynrei nga ïohi, balei nga kwah ban kren ïa kane ka bynta, namar nga ïohi ha kine ki sngi ngi buh ïa ka jingshaniah jong ngi ha ka spah, ym shuh ha U Blei. Namar nga kwah ban ong ïa phi, naduh mynta to buh ïa ka jingshaniah ka jong phi ha U Jisu Khrist, ym shuh ha ka spah. Namar ba ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. To pyrkhat ma phi, ïano phin jied? Hato ka spah ka lah mo ban ai jingshaniah ïa phi lada phi jied ïa ka spah? Namar U Blei u ong ha kane ka dkhot kaba 33, hynrei phin wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Jisu u ong wat khuslai ïa kaba lashai, da ei phin bam, da ei phin dih. U ong to wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei, ïa kita kiei kiei baroh un sa ai lang tam ha phi. Namar ba ha kine ki sngi nga ïohi ba ngi buh ïa kata ka jingshaniah ka jong ngi ha ka spah. Hooid, bun sien nga ïohi ba ngi buh ïa U Blei ha kita ki jingkut lad ka jong ngi. Haba ngim don lad shuh, ym don shuh uba lah ban ïarap ïa ngi, hangta ngi kynmaw ïa U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu u ong kam lah ban long kumta. Ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Lada phi jied ïa U Jisu Khrist phi hap ban ïehnoh ïa ka spah. Te ngin ïa kren sa kawei pat ka bynta, hato long pop mo ba ngin wad spah lane ka long pop mo ba ngin kynshew ïa ka spah? To ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei kaba lah ban jubab ïa ngi. Lada phi peit na ka Gospel ka jong u Lukas, 16 lynnong, dkhot kaba 9. Nga ong ruh ha phi, to pynlong ïa lade ki lok da ka spah bymhok, ba ynda la poi kaba kut kin pdiang ïa phi sha kita ki ïing bymjukut. Ban kynshew ïa ka spah, ban wad ïa ka spah, kam long pop lane kam dei kaba bakla, namar baroh ngi donkam ïa ka spah. Hynrei U Jisu pat u ong hangne, u ong hangne, to pynlong ïa lade ki lok da ki spah bymhok. Ynda la poi kata kaba kut kin pdiang ïa phi sha kata ka ïing bymjukut. Hooid, ka dei ïa ngi ban wad ïa ka spah, ka dei ïa ngi ban kynshew ïa ka spah. Hynrei U Jisu u ong wat pynlong blei ïa ka. U Jisu u ong to pynlong ïa ka spah bymhok tang kum kata ka paralok. Kaba mut ka paralok kaba lah ban kyrshan ïa ngi, kaba lah ban ïarap ïa ngi ha ka jingeh ka jingjynjar ka jong ngi, haduh ba kata kaba kut kan poi, kin pdiang ïa ngi sha kata ka ïing bymjukut. Kam long kaba bakla ban wad ïa ka spah, hynrei ka spah kam long kaba sniew. Hynrei u briew uba pyndonkam ïa ka, uta keiñ. Namar ba U Jisu u ong ki ïabeh sha kata ka spah, ki shaniah ïa ka spah ym shuh ïa U Blei. Namar ki jied ïa ka spah ym shuh ïa U Blei. Namar kata keiñ ki pynlong kynrad ïa ka. Kaba mut kin pynlong blei ïa ka, hangta keiñ U Jisu u kren ïa kine ki kyntien. Te U Jisu u ong to pynlong lok ïa lade da ka spah bymhok. Kaba mut ngin pynlong ïa ka tang kum kata ka paralok ka jong ngi. To ngin ïa peit, hato kita kiba shaniah ha ka spah ki lah ne em ban leit sha ka hima ka jong U Blei? Ki lah ne em, kita kiba shaniah ha ka spah ki lah ne em ban rung sha ka hima ka jong U Blei? To ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Lada phi peit na ka Gospel ka jong u Lukas 18 ka lynnong ka dkhot, phi lah ban pule naduh ka dkhot kaba 18 khnang ba phin lah ban sngewthuh ïa kane ka bynta. Hynrei ngan pule ha kane ka por naduh ka dkhot kaba 24. U Jisu u kren kumne ïa kita kiba shaniah ha ka spah, U Jisu u kren ïa kita kiba wad tang ïa ka spah, kiba lah ban buh ïa ka jingshaniah jong ki ha ka spah. U ong kumne, a kaba eh noh ïa kiba don spah ban leit ksuid hapoh ka hima U Blei. Naba ka long kham jem ïa ka ut ban ksuid lyngba ka thliew thyrnia ban ïa uba riewspah ban ksuid hapoh ka hima U Blei. U Jisu u ong ïa kita kiba shaniah ha ka spah, kaba mut kita kiba ïeit ïa kata ka spah. U ong, a kaba eh ban ksuid ïa kita kiba don spah sha kata ka hima ka jong U Blei. Kaba mut U Jisu u ong, kham jem ka ut ban rung na ka thliew thyrnia ban ïa uta uba shaniah ha ka spah shapoh ka hima U Blei. Hato ngi lah mo ban mutdur ba ka ut ka lah ban rung na ka thliew thyrnia? Kaba mut U Jisu u pyni hangne ba uta uba lah ban shaniah ha ka spah um lah ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Kaba mut da lei lei ruh um lah ban rung na kata ka thliew thyrnia. Kwah ban ong ïa phi, lada phi jied ïa ka spah ha kane ka sngi, ka long kaba myntoi ïa phi. Kan pynïap ïa phi. Lada phi pynlong blei ïa ka spah, kan pynïap ïa phi, naba kam don jaka ïa phi ha ka hima ka jong U Blei. Phi lah ruh ban buh ïa ka jingkylli kumba kita kiba la ïohsngew ha kane ka por U Jisu u kren, katba u dang kren, kita kiba la ïohsngew, lada phi peit na ka dkhot kaba 26, kiba la ïohsngew te ki la ong, uei uba lah ban lait im? Phi i, kita, haba U Jisu u kren ïa kine ki ktien, kita kiba la ïohsngew ruh haduh ba ki ong, uei uba lah ban lait im? Namar ba kim sngewthuh kumno ba, kim sngew lah ban ngeit kumno ba ka ut ka lah ban rung na ka thliew thyrnia, ban ïa uba riewspah shapoh ka hima ka jong U Blei. Te ha ka dkhot kaba 27, u te u la ïathuh, kiei kiei ki bym lah bad ki briew ki long kiba lah bad U Blei. Kaba mut, lada phi don ka spah katno katno ruh, lada phim pynlong kynrad ïa ka, lada phi shaniah ha U Blei, lada phi pynlong ïa kata ka spah tang kum kata ka paralok ka jong phi, kaba lah ban kyrshan ïa phi, kaba mut U Blei u sngewthuh ïa kata. U ong ki bym lah bad ki briew ki long kiba lah bad U Blei. Namar nga kwah ban ong ïa phi, lada phi pyrkhat hato, shuwa ba phin jied, to pyrkhat hato ka spah ka lah mo ban ai jingshaniah ïa phi. Lada phi peit na ki Proverb 11 ka lynnong ka dkhot kaba 4, ki spah kim pynmyntoi ha ki sngi ka jingbitar, hynrei ka hok kan pyllait na ka jingïap. U ong ki spah kim pynmyntoi ha ki sngi ka jingbitar, hynrei ka hok kan pyllait ïa phi. Lada phi shaniah ha ka spah, lada phi sngew shngaiñ ba phi la don kata ka jingshaniah ha ka spah, lada phi don katno katno ruh kata ka spah, nga kwah ban ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi, ki spah kim pynmyntoi ïa ngi ha kata ka sngi ka jingbitar ka jong U Blei. Hynrei lada phi jied ïa U Jisu Khrist, ïa ka hok ka jong U Blei, lada phi wad shuwa ïa kata ka hok ka jong U Blei, kan pynlait ïa phi ha kata ka sngi na ka jingïap. Buh ïa ka jingshaniah ka jong phi ha U Blei, ym ha ka spah. Namar ka spah kim pynmyntoi ïa phi ha kata ka sngi ka jingbitar ka jong U Blei. Te nga ngeit phi la sngewthuh ïa kine ki ktien. Bad to U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka jingpynlait por ka jong phi ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Bad nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. Amen.